Iba la rah ïa ka burom jong nga bad ïa ka burom jong ka shnong jong ngi hangne. La sngewthuh baroh nga jingïoh biang kane ka jingpynkup burom. Nga kyrmen baroh khoit ngi ïa leit lang sha Polo. Naduh ba sdang ban shna kane ka jingrwai Kong Deng Kong Nah Prah, nga dep ong lypa ïa nga Bah Ardent ba kane ka jingrwai kan sawa baroh kawei ka ri ka sei bad ka jia shisha kumta. Bad nangne shakhmat lei kan kham pynbang shuh shuh ka jingrwai shadien. Namar kane ka VPP ha 2018, ha 2018 nga la pynjop ïa ka NPP da katu ka jingrwai Nongmihkhmat Nongmihkhmut. Tang ba kam shym la don kata ka jingpynkup burom haduh mynta. Kane ka VPP pat mar ïa thaw, mar ïa pynkup burom, ka long ka jingai mynsiem ïa ngi ki nongthaw jingrwai. Namar tiang tiang ngi ki nongthaw jingrwai ki kylla long pynban tang ki mraw. Ïa rwai ki mraw ïa ngi pat ithuh. Te kane ka jingleh jong nga Bah Ardent ka la pynai ka nuksa kaba bha shibun. Bad ka pynïoh mynsiem ïa ngi ki nongthaw jingrwai ba ma ngi ruh ngi dei ban mih shakhmat ban pyntip ban pynai sha ka pyrthei ba ngi ruh ngi don la ka jong ka burom kum ki nongthaw jingrwai. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Bad ka jingjop ka jong nga nangne ka la ai mynsiem ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hooid, nga sngewthuh ba lada nga ngam jop nangne, lada ngi jop sa saw san ngut ruh, ka jaitbynriew kan ym ïoh mynsiem. Nga sngewtynnat ba ki paidbah jong ka Nongkrem ki la ai ka jingjop kaba don burom. Bad nga la tam haduh 4000 vote ha kane, 4000 tam. Ka long ka jingjop kaba don burom. Phi la rah ïa la ka jong ka burom. Ka jingjop kam dei ka jong nga, ka dei ka jong phi. Phi jop pyrshah ïa kita ki jingpynthame, ki jingpynbieit. Phi jop pyrshah ïa ka politics jong ka khwan myntoi. Phi jop pyrshah ïa ka politics jong ka thok ka shukor. Phi jop pyrshah ïa ka politics jong ka thaw ktien bad ka lamler. Kata ka dei ka jingjop kaba ngi ngi jop ha kane ka election kaba mynta. Bad kum ka party pat ngi la jop saw bynta ha kane ka jingïaleh ka jong ngi. Shisien ïaleh ngi la jop saw bynta. Ka bynta kaba nyngkong kaba ngi la jop ka long ngi la jop ïa ka bor pisa. Dei ka Voice of the People Party kaba lah ban ïaireng bad ka seng NPP, ka seng kaba bun pisa tam. Bad ka seng NPP ruh ka hap ban pdiang ba ka VPP kan long ka mawjynthut ïa ngi. Ka seng NPP kam tieng ïano ïano. Kam tieng ïa kiwei pat ki seng. Hynrei mynta ki tieng ïa ngi ka seng ka bym don pisa. Kata ka dei ka dor, bad kata ka dei ka jingjop ka jong ngi kaba ngi la jop. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Kaba ar ka jingjop ka jong ngi, ngi la jop ïa kata kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka narrative, lane ka rukom pyrkhat, ka rukom sngewthuh jong ki paidbah ïa ka election, ïa ka jingjied nongmihkhmat ha ngi ka jaitbynriew Khasi. Ngi ki Khasi ba ngi jied, bun sien ngi peit ïa u briew uba ngi sngew ïadei, ngi sngew ïeit, ngi sngew jan. Ka ïaid kata ka jingsngew briew. Ka party ngim da sngewpher. Da ïaleh nangno ruh biang beit. Hynrei ngi ngi la pynshai ba kata ka long kaei kaei ka jingsngewthuh kaba bakla. Ngim lah ban jied ban shu pynshong nongrim tang ïa u briew khlem da peit ïa ka party. Te daw ha ka jingïalap election ka jong nga nga ong kata ka dei kaba bakla. Ngin hap ban peit baroh ar, u briew bad ka party. Nga ju ong ba u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa kan hap ban bha baroh arliang, kam lah ban bha tang shiliang. Lada ka bha tang shiliang kan ym ïaid ïew ka pisa, phin ym ïoh ban leit thied jingthied. U briew bad ka party ka long kumta. Te ha kane ka jingïaleh election ka jong ngi, ngi la jop ïa kata ka rukom pyrkhat, ngi la lah ban pynphai ïa kata ka rukom pyrkhat jong ki paidbah ka ri, ba ki briew kin ym peit shuh tang ïa u briew, hynrei kin peit ïa ka party. Mynta ka don ka jingdawa kylleng ka ri, Bah Ardent, ngi kwah prah. Kim ong ngi kwah briew na ka VPP. Ki ong ngi kwah prah. Kata ka dei kaba ki paidbah kylleng kylleng, ngi kwah prah, ai prah noh ïa ngi shane. Mawkynrew ki pan prah bad kylleng, ym don kawei ruh ka constituency kaban lait. Kat haduh ba ngi la sngewkulmar ma ngi mynta ngin leh kumno. La don ki constituency kiba la palat 20 ngut kiba wan pan tiket MDC. Dei namar kata daw ngi sngewthuh ba kita ruh kiba kwah ban ïaleh ki sngewthuh ba u paidbah u ong ngi kwah prah, um ong kwah ïano ïano. Kiba ïaleh na kine ki party baroh ha kane ka election ki pan tiket na ngi mynta. Kata ka dei ka jingjop. Bad kane ka dei kaei kaei kaba wanrah ïa ka jingkyrmen namar kan pynsuk ïa ngi ki nongïalam ba ngin sei ki briew kiba biang, u paidbah un pynjop beit. Kata ka thong ka jong ngi ka long ba ngi dei ban jop ïa ka District Council election, ba ngi dei ban jop ïa ka MP election. Ngin pyrshang ban sei ki briew kiba skhem jingmut, kiba don ïa ka jingnang ka jingstad bad kiba don ka jingthrang ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngim ong ngin sei u briew ba don pisa. Kata kam dei ka criteria lane kata kam dei ka qualification lane kaei kaba u briew dei ban don lada u ïeng na ka party ka jong ngi. Ha kiwei kiwei ki party te kaba nyngkong kin ong sha phi don pisa katno. Phi wan na ka kali, da phi ñiah Fortuner, phi don pisa kaba bun ha bank, phi lah ban siew ka bai tiket ïa ngi, lehse phin ïoh, hynrei ha ngi kam don kum kata. Te namar kata daw kan pynsuk ïa ngi haba ki paidbah ki la shaniah tylli ha ngi kum ki nongïalam bad ha ka party ba kan ai ïa ki briew ban pynjop. Bad kat shaba leit kata ka dei ka lyer, kata ka dei ka jingjop kaba ar kaba ngi ngi jop. Nangta ka jingjop kaba lai, ngi la ong ha kato ka sngi ba ngi pynlong jingïalang hangtai hapoh Sohryngkham ba ka VPP kan sa shim noh ïa ka bynta jong ki seng riewlum. Te kumba ka long mynta ka VPP ka la shim ïa kata ka bynta. Ka la occupy ïa kata ka space ba ngi ong ka political space hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, ba ka VPP kan ïeng na ka bynta ki seng riewlum. Ha kane ngi la dei ban ïoh sorkar seng riewlum ba la ïalam da ka seng riewlum ha kane ka election kaba mynta ha une u snem 23. Hynrei sngewsih ngam donkam ban batai, phi la tip lut, phi la i lyngba ki news channel, YouTube. Kaei ka daw ba ngim lah ban ïoh ïa ka sorkar ba la ïalam da ka seng riewlum? Ka VPP ngi la pyndep la ka kamram ban ai ka jingkyrshan. Hooid, ngi la buh ïa ki kyndon 15 tylli kito ki mat ki jong ngi. Hynrei ngi ong lada phim lah ban pdiang ïa kita ki mat ruh, to ïa ngin ai kata ka outside support lane ka jingkyrshan kaba nabar khnang ban ym ailad ïa ka NPP ba kan ïoh ban synshar. Hynrei ngi kiba la jia ngi la i kito ki drama lyngkot kiba nga la dep ban kren. Te ki paidbah mynta ki la sdang ban i ba dei tang ka Voice of the People Party kaba don ïa ka jingkyrmen. Te namar kata ka daw ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jingjop kaba ngi ngi la jop. Ngi la jop ïa ka bor pisa, ngi la jop ïa kata ka rukom pyrkhat jong ki paidbah. Ngi la long kata ka seng kaba la shim ïa kata ka jaka jong ki seng riewlum. Bad kaba saw ka jingjop ka long ka jingjop jong ngi shisien ïaleh ngi la dei kata ka state party. Ka vote share ka jong ngi mar shisien ïaleh kata ngi pynïeng tang 18 ngut ki candidate, ka la palat ïa ka 8%. Ha ka pyrthei digital age kaba ngi ngi im la tip lut ïa kane ka party. Bad bun kiba phai khmat. Nga sngewthuh ba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka phai khmat bad ka don ka jingkyrmen tang ha ka Voice of the People Party. Bun ki briew ba nga ïakynduh naduh ki officer kiba dang trei, kiba shongthait, ki riew rangbah ki ong, Bah Ardent, kynmaw, VPP is the only hope. Namar kata daw ngi sngewthuh ba ka jingkit ka long kaba khia ïa ngi. Nga kyntu namar kata daw ïa ngi baroh ba ngin ïeng skhem. Bad ruh kane ka long ka jingkwah jong nga ban pynsngew hapdeng jong phi na ka bynta kito ki nongshong shnong hapoh Ïew Pomtiah ki bym dei ki nongkyrshan ka jong nga, kiba ïaleh pyrshah ïa nga lehse ha ka election. Hynrei kynmaw nga kwah ban ong ba nga dei u MLA jong phi ruh. Ngan ym dei tang u MLA jong kita kiba kyrshan ïa nga, kiba jied ïa nga. Ngan dei u MLA jong phi ruh. Te lada phi donkam ïa u MLA, phi don kino kino ki kam kiba dei ba u MLA kiba phi hap ban wan ïakynduh, wan khlem don kano kano ka jingwit. Wan khlem don kano kano ka jingsngew lehraiñ. Wan wat nym pyrkhat da kumne bad da kumtai. Long kiba laitluid ban wan. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa ki paidbah, sngewbha ban ithuh ïa u Bah Ardent da lade. Wat nym sngap ba kiwei kin batai ïa phi uei u Bah Ardent. Tip da lade shaphang u Bah Ardent. Namar kata haba phi peit, peit beit marpyrshah ïa nga. Wat ju peit ïa nga lyngba jongno jongno ruh. Namar nga shu sngewbha ïa kane ka ktien ba ai u Bah Ardent ngam don daw tang ba i thait ïa uto, i thait ïa uto. Nga ong kham phah peit te ïa nga lyngba uto. Peit beit markhmat sha nga. Ba lada phi kwah ban wan ïakynduh ruh nga khlem buh ba phin ïaid lyngba jingno jingno. Phi lah ban wan ïakynduh marmet. Ïa kaba nga lah ban leh ngan leh, kaba nga dei ban leh ngan leh. Kaba ngam lah ban leh pat map ngan ym lah ban leh. Namar dang don haduh mynta ki rangbah kiba sahnud sah ïa nga ba nga khlem sign ïa ka scholarship. Ba ngam lah ban sign te ngan leh kumno, ka la thoh te ka form ba ngam lah ban sign ïa kiba treikam sorkar te ngam lah kein. Ngam dei u MLA uba bieit ba ngan shu sign la sign katba phah ki paidbah ba wan ha ïing jong nga. Namar ki rah ïa kato ka kot sha ka jaka ba ki dei ban leit, ngan lehraiñ ma kan ong MLA bieit phah sign hano, ym tip phah sign ju sign ïa ka sign phah paidbah. Nga long MLA 50 snem ngan lehraiñ sha rta jingim te ngam kwah phi. Te namar kata ïa kaei kaba nga dei ban leh, wat nym artatien ïa nga kum u MLA, ngan leh beit. Haba ngam leh mut phi dei ban sngewthuh ba kam don lynti ïa nga ba ngan leh. Lada ka don ka lynti ngan ym pynphai thylli ïa phi. Ngam don por ban pynhiar kput ïa uno uno. Nga dei u MLA jong ka constituency. Nga kwah ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew sha ka lawei kaba shngaiñ. Lada nga dang don ka mynsiem ban pynhiar kput ïa ki briew constituency ngam don hok ban kam ba nga dei u MLA lane ba nga dei u nongïalam jong ka jaitbynriew. Ngam pat ju pynhiar kput haduh mynta ïa uno uno. Te namar kata kine ki khana kiba phi ïohsngew bad kiba ju wan ban ïathuh khana ha ïing ba u Bah Ardent uba kumne, u Bah Ardent uba kumtai, ong sangeh noh kein noh ïathuh khana noh da kawei. Nga tip ba ha kane ka jingïaid lynti kin sa don hi ki briew kiba don por, kiba pynlut por ban wan rung ha ïing jong phi ban ïaleh katba lah ban khang lynti phi ba phin ym leit sha ïing u Bah Ardent lada phi don kano kano ka kam. Da kaba kynthoh da kumne bad da kumtai. Dei nga ong ïa phi wat sngap ïa kiba kum kita. Kita lehse ki wan ha ïing jong phi, phim tip. Ki ïoh la ka dor, ki ïoh la ka bainong. Kumba don utu u nongkren election ha kane ka election kaba la dep. Ka jingkren kaba la palat la dei ban mynsaw lada ym dei ban sangeh noh. Bad ynda la kylli u da ki para shnong mynstep, balei me la kren haduh katto katto mynnin miet. La palat ka jingkren jong u, oh ni nga la tieng shisha u ong. Te balei me la kren kumto? Leh kumno ngi ba leit bylla. Mutdur. Leit bylla kren ha rynsan paidbah ther ïa u briew khlem nongrim. Te da dei ba mynsaw la shu mynsaw ei. Mut ki don kiba kum kita kiba ïoh la ka bainong ba kin kren pyrshah ïa uno uno. Ym ha ka nongrim jong ka jingshisha hynrei ba ïoh bainong. Te don kiban ïoh bainong kiban rung ha ki ïing ki sem ki jong phi ha kine ki 5 snem ban ïaleh ban khanglad ïa phi. Dei lada phi kwah ban tip ïa u Bah Ardent wan ïakynduh phin sa tip uei u Bah Ardent. Lada don haduh mynta ki bym pat nud ban rung ha ïing jong nga pyrshang seh wan shisien. Long kumno? Peit. Phin lap. Ka long kumno ka ïa u Bah Ardent. Phin sa ïakynduh. Lada phi dang ngeit ïa ki kyntien hamsaia te ngin ong shuh kumno, ngim lah ban ong ïa phi. Phin sah ha kata ka jingshah ïalam bakla haduh ka sngi ka jingïap. Bad nga ngeit ba lada ka wan ka jingsngewthuh shuwa ba phin ïap phin babe. Balei phin babe shuwa ban ïap? Namar kata ïit ïa lade, ïoh nga bakla. Ïoh nga la shu kum ngeit ne ïa ki briew. Ïoh kam dei ne u Bah Ardent uba long kumta. Ngan da pyrshang phi to ban leit mad da lade. Pyrshang seh. Da phi la pyrshang nga nud ban ong. 80 na ka 100, lait noh kiba phim lah ban leh ei. Kiba don beit uto u ing tyrkhong u bym suk khlem daw ruh ngan leh aïu kum kita, ngam lah ban thaw pyrthei. Hynrei kito kiba dang shah ïalam bakla, kiba dang sngewthuh bakla pyrshang. Ba da phi la pyrshang nga ngeit. Mo. Namar ka tum rymbai da ka sma katno katno por ba ka dang im, da la shet te trai ïa jliah, tymbuid beit hi na bam te. Te namar kata ka daw pyrshang. Wat sngap, wat hun tang na ka jingbatai jong ki briew ïa ka jinglong ka jong ngi kum ki nongïalam ki jong phi. Kane ka dei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ha kane ka por. Bad kumba nga ong mynta ngin don ki election kiba ngin leh. Kan don ka MDC, kan don ka MP. Ba phi sngewthuh mynta ka don ka lyer kaba sawa kylleng kylleng. Ba ki paidbah ki ong ngin pynjop ïa u Prah baroh na kata ka MDC election. Bad kumjuh ïa ka MP. Te wat ïoh phi khmih lynti ba ngan ïaleh, ngan ym ïaleh ïa ka MDC election. Ma nga nga dei u briew uba sngewtynnat ban sei nongïalam. Nga la ïaid mynta sha kata ka lynti ba ngan hap ban shongthait sa katto katne na kane ka kam. Ngam lah ban im sah ha kane ka kam. Ngam kwah ba haduh ba ka shuwa ba ngan ïap lane ha ka jinglong tymmen ym pat don ban mih pli ka jaka jong nga, em, nga kwah ban sei lypa. Nga dei u nongïalam uba kwah ban pynmih nongïalam. Nga sngewtynnat ba hi tatai ba dang khynnah jong nga nga la pynjop bun ngut ki MLA, bun ngut ki MDC. Ngan ym pat don kiwei pat kiban ïarkat rynïeng ha ba dei ba kata ka bynta. Te namar kata ka daw wat ong, ba me leh hei nga ba te mynta ngan leit noh shatu. Wat ïaid sakma shane shatai. Namar da phi ïaid sakma ka pyni ba phi long ki nongkyrshan ki bym pat sngewthuh ïa ka nongrim. Lada phi la sngewthuh ïa ka nongrim jong ka VPP, ym don lynti phi ba phin kynriah na ka VPP ha kano kano ka election. Ngin ïaid ha kane ka nongrim. Lada ngi pynïeng ma ngi uno uno lane kano kano ruh, ngin kyrshan beit kum kita ki nongkyrshan jong ka party kaba khlaiñ. Bad kum ka jingsngew jong ki paidbah ba mynta ngim peit ïa u briew, ngin peit beit ïa u prah lane ka Voice of the People Party. Ngin lah namar kata ban wanrah ba ngin ïoh ïa ka bor hangtai hapoh District Council bad ruh ban pynjop. Bad hadien ka election, ynda ngi la pyndep ki kam babun, ngin leit wat shapoh Delhi ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka sorkar India ban dawa shibun ka hok na bynta jong ngi. Kam dei ka party kaba ngi shu thaw tang ba ngan jop election ma nga, em. Ngin pynkhlaiñ. Namar ka thong ka jong ngi ka long ba ha 2028 ka VPP kan synshar marwei ha kane ka jylla ka jong ngi. Ba ka don ka jingkyrmen. Ngim ong ba ngin ym lah. Mano ba ong ba ngim lah? Ngin lah. Na kata daw ngin shah shitom wat nym bakla naduh ka MDC election bad MP election. Ba lada u paidbah u ai ha ngi ïa ka MDC bad ka MP, tang hadien u 2024 kin sa don ki jingkylla jong ka pyrthei politics wat hangne hapoh Meghalaya. Namar kata wat nym kyrkieh, wat nym pynkhih na ka nongrim. Bad